Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Four time, more than four time. Which one? Ensure that we record this. Stop. Stop. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, Ri Bhoi District, ki la ujor da ka ïajar pyrshah ïa lai ngut ki samla kiba la pyndonkam bakla ïa ka muhor jong ka seng da kaba ki la leit ban lum pisa ha kiba bun tylli ki karkhana kiba don ha ka thaiñ Byrnihat jong ka Ri Bhoi District. Ïa kata ka jingshah pyndonkam bakla jong ka muhor jong ka seng la lap noh mynhynnin ka sngi ha ka por ba ki dkhot jong ka HANM Byrnihat Circle ki la ïoh jingtip na u briew ba trei ha kawei na ka cyber kaba don ha Byrnihat. Bad ha kata ka sngi ki la ïoh ban bat noh tang ïa uwei, hynrei arngut pat ki la lait phet noh na kata ka jaka. Ki dkhot ka HANM Ri Bhoi, haba ki la ïoh ban bat lut ïa kita ki lai ngut, ki la pyrshang ban kylli pyrthew na ki ba haduh katno tylli ki karkhana ha ka thaiñ Byrnihat ki la leit ban lum pisa. Kitei ki lai ngut ki la ïathuh ba ki la leit ban lum pisa la jan ïa baroh ki karkhana heh kiba don ha kata ka thaiñ. Ïathuh hok, kwah ba phin, kwah ba phin ym rung jyl, kwah ba ym shah dat, ïathuh hok, A to Z. Na ka liang jong ngi ka seng HANM Ri Bhoi District, hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ki don ki khynnah, ki briew kiba shim kabu ban pyndonkam bakla ïa ka letterhead jong ka seng jong ka Ri Bhoi District, te mynnin ka sngi na ka liang ka Byrni Circle ki la ïoh ban bat ïa kine ki khynnah, hynrei arngut ki la ïoh phet bad ki la ïoh bat ïa uwei. Te hadien ba na ka liang ka district ngi la wan hiar sha kane ka jaka bad ngi la ïoh ban bat ïa kita arngut. Hadien ka jingtohkit na ka liang ka district, ki ong ba ngi la leh haduh saw sien ïa kane ka kam tang mynta u snem. Dei na kata ka daw na ka liang ka seng ba ngim bangse ban phal na ka FIR ïa kine ki lai ngut ki briew kiba shim kabu, kiba pynbud nam ïa ka seng HANM hangne ha thaiñ Byrni, namar katkum ka jingphla ka jong ki, ki ong ba la jan lut ka factory, la jan lut ki dukan ki la leit. Dei na kata ka daw ngi na ka liang ka seng ngi sngewkhia bad ba ngi ai ka jingmaham kaba tyngeh ba kino kino kiba shim kabu ha kyrteng jong ka seng, ngi na ka liang ka seng ba ngin ym ailad, ngin ai sha ki bor jong ka aiñ bad ka bor jong ka aiñ kan leh ïa kaba donkam. Bad ngi da sngewkhia ruh ïa kane ka jingshim kabu jong kine ki khynnah kiba pynthohbria ïa ka seng ka jong ngi, ka seng ka jong ngi haduh kine ki sngi kiba mynta ngim pat ju don kata ka jingleit khrong, ka jingleit pan donation na kino kino ki factory lane ki dukan hangne hapoh Byrni, hynrei kaba lyngngoh pat ka long ba kine ki riew shim kabu ki la nud ban leit ban pynthohbria ïa ka kyrteng jong ka seng HANM. Dei na kata ka daw ngi sngewkhia haduh katta katta na ka liang jong ka seng. Bad ngi ai ka burom ruh ïa u pulit ba u la kloi ban shimti ïa kane ka kam mardor, mar syn ai report ka seng bad u la shim khia ïa kane ka kam bad u la kem ïa kine ki lai ngut kiba leh ïa kine ki kam bymman, bymman kiba pynthohbria ïa ka kyrteng jong ka seng.